Sajisen ngai kublei fi baro daga kertenga bathiang tam ga jong utrai jisu plain kurkhui fi agani ga kenti ga bamantaro ba fisha score ga tien ga jong utrai ikran ni gisi ga bakhado agini gi tayo baro akibala dep kentup ini ka tayo ba dang sudap ro ga jingkran ga shakhmat jong kani badmentangan kran biang sajisen ya ka gadi gisi ga bakhado ban beteng ya ka ga bangadang syukran hai ni ga tayo ublay on kerkhui fi paralok tiklam da pen slam ngin lek be shagtian ga jong ublay hagani ga tayo ka ngakran ya fi ngakran hai ni ga jingkran ngamot banong ang ka jingrongno ka Jordan yangi lani ka jingrongno ka Jordan yangi ngapani fi ni ga tian jong trai ong kombaki Israel kirung denda kilarung ya ka Jordan denda kila jam shashilian jaga Jordan kisale rung shaga region ga jingkular angka ju mangiru ana ga jingrongno akan ja ana ngin lek leng bai ga jingrongno aga jingwan dong try ngin lek ngin rung shaga jing imbam jugot kari kanan ka baken jaman siam lani kari kanan ya ga jing em jami hagani ga por ngin yep teng ngin ga tien ga jong try ke e ga bangadon ban ong fi ne ga tien jong blai ai ba ga tien jong blai kan da ka khui si sai fi paralok si jisen hagani ga banta ga baar ga dan ban pi fi na ga tien ga jong utrai ngan pi fi sa chi sien ngamo banang ngan shim meng sa chi sien ya ga dukhat bible ka banga kran man hagani ka banga sedang gata ga de ga kitab Deuteronomy ka lang ba sipaw ga dukhat ka bakat ar shua bangan puli ne ga dukhat ngan ong fi sa chi sien ngapan kan mau ngong ga kitab Deuteronomy ka de ga kitab ka ba Moses open kan mau ke jinga ilenti jong ki Israel ti ki sau posnam Upun kan mawa ke kepala ja, kepala record, kepala thwa kitab Exodus nang tadon ki ai ke betmai ki baus nang ukun tu I mean semiki. Sure bakin na shiliang jong ka Jordan. Ngong if you singong kumba ublay ukran nang bawa Moses. Kumno bakin snow thu bakin na ban shim. Banrong syagari jong ka jingkular ngong kitu kidiki kien ki badon kam yangiru. Ana bangin le syagajing ni babam jikot. Haga jingwan ka jomutrai ka Jordan ka jongi paralok dan pulis isian bat nakani ka dkhot ngan pan i fi ka ni ka por ka e bangi de ban long mangi sha bangin le kan rong sa Jordan tangani ka dkhot kala long ka jingr khuyingi sgap ha ka babul gamne Deuteronomy ka lang ba shipaw dkhot bakhat a menta ti ko Israel utrai ba oblay jame ukwa ayuname tamba men ship tiang ya utrai ba oblay jame pat ba men ya ti gilanti jung ubaro Baba men iej u bat men shakri u try wa belejame dala ka don wat baro badala ka men siem baro kita gide giktian ba oble ukran men le shistai shiliang ga Jordan men le ban yo akanti ni gari ka bangala kular nadu kupat men jame u Abraham ko Israel oble ko ayuna me ini gide ba oble ko yaki Israel bakin long para laksha mangani shakmat ngadon ko giktian ka bangan ong ifi fitip nyangai fitip Hakanan don nyaut ligi jai ben reo ki ba kham khlan bor bani ki Israel. Dan nyaut ligi jai ben. Kadai ka ba phalla ba uble u khlam ang ki Israel. Phin le sirang Jordan mi isani le akum ne. Uble u khlam ang kumta. U khlam ang shna shibun ki khnam. Shna bha ki sum. Ya le ya kilang met bha ya hikai bha ya practice bha. Ya le bha kumlo ba number finap ya le khma sapai. Leu klamong kumta nabar katma ga diga jong utrai oh ngakwa pa ni finiga por ubleu klamong kumta para lang re ubleu ang punban gini gikintian ngano sisen uklamong ya hikay bhaben le khma snashibun kisum snashibun kirti ki wai lang ki khna pa khna pa nila khma gini jaban ya kumanga ang ifiga jingkan wal ada tang shiwa sngaw bakala kat ka Jordan kala sange kom joga Jordan bantu tang kata kala awan ra ga jingshak ni kana ba hapan het yap hi kham da don ba be ki kada du baki ai ki lang kha gi junki ki ai ki tiar gi badap chuki baki Israel gi ban bam para la kan puli ni ga dukhat sa chi sian kan ne ga de bang idan kamon sau thu ka jingle jingi ka no ka hagani ga jing imriu ji kam ne ga jingi para la
tanglarang ngin gajim ka bokum kane ngin let ba ka jiman dong try dan sibon ki brio ki si art tin dan sibon ki banget nga bom nang ki art tin ningan ne ngam ne sakri play ningan yai ne ni ki jing e kan ni ki jing le ki bobuan ka jing em ngia anti sakri play nailong bum ta parlo pe ene du khat bible kane ga du khat bible tang kane ga la yarap ngi ngin so tho kum nang ngin ni sing ba khat do pan ngin le ka jiman dong try ka jordan ka jongi hallelujah ngan police sen menta tu ko Israel try wo ble jame ko ayuna me tang ba menship ting yo try wo ble jame ba ba men ya ikilanti jumu baro ba men e yo ba men shakri u try wo ble jame de ka don hot jame baro ba ka men siem jame baro dan south liki ak ga bangadan ban kran ye fi ga ni ga por dan south liki ak bangadan ban kran fi ni ga por na ga ni ga khot naini tam naini wi khot against him kabanin kong hang tu blay ang ukwa ayo me Israel tamba men shaptian yau try wo blay jame kabanin kong syabangin rengkang ego Jordan syabangin le dan rongno ego Jordan ka jingrongno kala hajan ningi na ong ifitu singong ngila hajan ego Jordan ngila hajan ega jingwan jong utrai bangin yo abande ega jingwan jong utrai kumbaki Israel kidan kam banlong ke ebegi de banlong bakin rengkang ego Jordan kabanin kang bangidan kam ngiru ki kristani si bakhado ngidan kam ega jing shapting belay daga do ono chingi baro ngidan kam man shapting utrai daga do ono chingi baro kata gade ga ba belay ang ki Israel men shapting utrai wo belay jame tangba men shapting utrai wo belay jame parolang nganong ifigin diat ki kentian nganong keranjrong ngan kan kendiat ki kentian khlam ga jing shapting belay ga ba shisha ha ga do ono khlam ga jing shapting belay ha ga do ono phinum la ban im ga jing im ga shakri belay phinum la ban im ga jing im shakri belay la da phim dan jing shapting shisha ha ga do ono phinum job ga jing pen shai phin sha rem gi jing le gi jing phinum laru ban im ga jing im ga ba khoi bat ga ba kentang khlam ga jing shapting belay ha ga do ono ban krani ga jing shapting ga de ga phang ga ba jrong do kata katu kan ni por men sanga kran khndiat e ni ga jing shaptiang re haga ni ga por haga jing kran ka banga don ban kran ni ga por ngan asisen sa si sen ngan pun kan ma gi kintian mga ong phinom la banim ga jing ga ba khoj ba ga ba kentang kum ki kristan ni sing ba khado ada phim don jing shapting blay haga do ono chang fi ga don tangoi ga khat bible bangan puli fi ga ni ga por kata ga de ga ba ong haga kitab jong o malaki kalana ga balai ga de khat khan rio bat khat nyo kak tien jong op lei ko ong kumne malaki la nang balai de khat khan rio khan nyo ka bible ko ong kumne ngan puli anda kumta kita ge beshapting utrai kile kran paralok baru trai la sha score baru la yos ngau bala thoi ga kitab jingkan mau hakmat jamu di kita ge beshapting utrai bar gi bapur khat ek karteng jamu ka bible ko ong kumne so kin long ki jonga ang utrai ki pa ya ta ka si banga palong ge jingkan show la ka jong hi ya ki ba shapti ang ya u play wang kin long ki jonga ha ka si banga palong ge jingkan show la ka jong hi ka si jong ge jingrong no ka de ga sngi ba utra un lum mi ge jingkan show ba ko do jong mado balong jingkan show ba ko do apdeng ki brio bor ang ne perthai ki ba shapti ang ya utrai ki ba shapti ang utrai gila hajane ka Jordan jingi ka de ga jingrong no im ga jing im ga ba shapting blade ga do no chak fi baro ke ga ba ar bo blade ukraine ki Israel hang ne wang kum no ka ba ni kong men shapting ga ba orang men ya ya ka lenti jung u baro parala ka ba don kam palat yang indang ni shakri blade ki ni si ba khado de ya ha ka lenti jung u trai de ga do no chak fi baro da fi shakri blade kan mau da fi shakri blade Finumla ban empat ka jing em jong reu perthai. Ninumla ban empat ka jing em kum reu perthai nganong sai se. Belai dan laga jong lenti na mar jong. Ngan pen kan mai fina ga ktien jong belai ka wain ke ladang akran ne kane ka jingwat jong ka poi be shakatu ka lanong khatlai jong ki exodus. Da fi pule ka lanong ba khalai jong ki exodus ki tu ki khat nyau khat phra. Kinlap ba ka babel kong ne. Te oblay shimla yalami ki Israel nakalunti jong ki rif jong ki nong Philistia. Mereka babel kong ulay yalami ki bakin ya ikalunti ki duriyaw basa.
Habaki Israel kimi na ru Egypt ublay uklam yalam da kalanti jong kinang Philistia. Ngan krana ka bakenjaman siem. Ublay ru yangi menta ki Israel ki bakenjaman siem. Onom yalam da kalanti jong ru pertai. Ublay yalam da kalanti jong duria wasa. Dei haka tu kapor da fi pule bani aga bayar filla. Haka por baki Israel ki komo e masas bania e kalanti jong duria wasa. Habaki klam ya eglanti jong ki Philistia ki ya eglanti jong duria besar de haka to ka klam ma ki yo rishon o bar rishon tang ni ong ni snow ko ba uble don ba ni snow ba ga jinda jingga jong ble kam don ni kum no don ba ni ta de ya la ga jong ki Israel lo kinum yo ga rishon o ba rishon ding la da ki ya eglanti jong ki Philistia am kinum de le da fi shakri blade am shakri blade don la ga jong udon naga jonggal ti bangi ide tanya ngan puli tang art ligi dekat Bible ngan puli tang art ligi dekat Bible kesam ga balai punyo ga dekat ga ba arfulai bat ga dekat ga ba san ga tien jong oblay bang ni ngan puli sho ga dekat ga ba arfulai sam ba arpunyo tien jong oblay gam ni dekat ba arfulai ga dekat ba san gong kum no ya ki jingya ubriu la pun scam do try but snow bha kababu gam ye jingya kababu ye jingya ye sin jam jogalanti jingya jong ubriu be shakr blay gabriu shakr blay gade ke jingbu be jong steps of a good man are ordered by the Lord on the English ki jingya lanti ki sin jam jong ubriu be shakr blay jong ubriu ba gade ke jingbu be jingbu lanti but kababu ka dong no utrai usmo bha fitrai utrai so bha yanga la nge la ga jong ma fitrai uble so bha fi da fiya galanti ko buru por thai dam fi ongalong kusna hari la ngiya galanti ka ba ma je la ngiya galanti ka ba ya lam kababu ka uble da snow bha hallelujah fi shakri ki kristan kisi ke ba khado fi da hajan ka jordan ka jingrongnoh ka jordan ka jong fi ka jingrongnoh de ka jordan janga ya galanti da fiya galanti jong utrai fin snoni ka de ba teng don shibon wang ani ka e palat ni ka ba khip ka de ba wet da fiya li ben shakr lay ne ka babel ka hikai kong kuno ka ba life nyo sai chi sen ne ka jo lang nang ka ka ba san kom no to ai ti la galanti utrai to shani arwa o to on pan lang ka kam fair fi e ka no kam fair fi sham ka no kam fair fi snow ba ka snow wet ka snow khim ka no ka babu kam ai ti la galanti utrai shani arwa o un penlong baik ya ka ublain kur khuifi kai ga balai hai ni ju id khat ga tien jong ublai no skapa hadin bo wang ya galanti jong u hagani ga jog khat ublai ukran ki Israel da ko porong kum no wang batman shakriya utrai ga balai batman I ya u figabal gum batman I ya u kabalai ka ktien jong ublay wang ki Israel mau Moses pinsale chislan jong Jordan reken mau ye utrai larang akran ni ka jing ye utrai nganong kumne kabaning kong ken mau ublay ju hiar ga jing ye jong u yangi kata de ga basisha ladau ye je fi ladau ye nga ha ka por bangi dang de kin nong pop kat no tamun e jangi mentale bangila shakri utra el ngila shakri u ngamong bangi bianglut akalanti bangi ya ngamong bakum kibru ngi bianglut ngamo banong ndrei kat bangi dang nga dong try nga shakri me nga ya elanti ga jong me kaching e jong blai ga don be bangi ublai ju ha jing e wang ngala e fi de ga jing e bam ju ko how jacob ka tin jom le kong ude ublay ubam jukalla bat ha judan ka sergi ko bashat ga jingkalla tade ublay jingi ublay ju hiar jingi paralo rika jingkali jonga hagani ka por ka dai hato fi chi sa utra re ka dono tong fi baro fi ya ka linti fi shakri utra toy ka bible ka ong ki rom nang basan ublay la the yar buk e ka jingi jungu haka dono jingi daw mun simba khoi daw bola ai no sani amara ta gadang o ka pani fini ko poda fi shakri utrai dangi shakri blai ni si bakhado shakri utrai daga ba fi e chi sha ye u daga do no fi baro parala
tengin ye yo tra de ka do no jingi baro Ioanis ka siti jong ong piwat ye ka perthai lem ne ki ai ki jong ka perthai tau pe ye ka perthai ke jingi jong pa kam dan show fitip ladangi blood ka jingi yo blay ladangi blood ka jingi yo try kata kamot ka jingi kala ano sa perthai ndon jaka yang pedang paralok ndon jaka yang pedang lada fila blood ka jingi yo try kamot kala khamno ka jingi sa ka perthai lada ka jingi perthai kam dan show fi ka dei ba fila ye yo try ka dei be tangkum ta namar kata ka daw Hagaway ka por u Jesus Christ ngi puli kalana ga baar fu ar jang gospel ga jang Matthias kalana ga baar fu ar jang gospel jang Matthias ka dukhat ba life nyo ngan puli ta ga dukhat ba life nyo haga por ba ki Pharisee kiwan man kli au Jesus Christ kai ka hukum ga ba kraw tam nagi hukum baro bau try ukuran ya ka hi ka bau Moses ukuran ha ka Deuteronomy kalana ga ba henrio utrai ushim ya ka ega ba Moses ukran haga Deuteronomy namar kadai ga ju ka ba Moses u ban ki Israel bakin e jo utrai nado kala na ga ban rio dapan bai ki Israel bakin e jo utrai ga dono jengki baro try jengir abaki Pharisee ki wan kli ka ega hukum ga ba krautam ukran ye ga ju paralok ngana sai chi sen ni shakri utrai ni gisi ba khado tengin e jo ga dono jengi baro tengin da ton ga jengi play ga bashisha bangi ye ju try ga dono jingi baro snap ha ga babul gamne anda ba ki Pharisee ki wan mingli ke go kum ga ba khrau tam ga khat ba life nya u try ong kumne jisu te ule thu bo long men ye ju try bo ble jame ga dono jame baro ba ga men sim jame baro ba ga jingmot jame baro nganong sai sian u try jingi ukuran ye ga e ga bo Moses ukuran ha ga Deuteronomy ka lana ka ban rio bangin ye ju try ga dono jingi ngila ajan ka Jordan jungi ngila hajan ka jingrongnoh tungin e try ga do ono jingi baro what sha ka ai kan rung hapdeng jongfi baru try jongfi what sha ka ai kaman sot hapdeng kaman interrupt no hapdeng jong jingi de jongfi baru try shakri try ga do ono fi jongfi baro ye ju ga do ono jongfi baro hallelujah kai ga basao satang ga wei kai ga basaw bo ble ukraini ki Israel mo Moses shabakin ringkang ga Jordan na ga to por ka basaw ga bo try ukrain ga digani skap ha hadin bolong ba men e yo tro ba men e yo wang no men shakri yo try bo ble chame dala ka do no baro ka ba khaddo ka ktien ga bang don ban ong ifi ga dei da fi shakri ble ga dei kani ka ktien bong dala ka do no baro da fi shakri ble paralo knau ka dawa daga dono baro da fisher replay parala kaktin jo lega khatigi ban shakri u daga dono jangi ba daga dono jang fi baro kemau kata de badon kam ka jin shakri play ka khat zane ka day be daga dono baro Jesus Christ ong ki Pharisee piwana jam jonga tan ka shintor ka dono jang fi ka jangai na nga kata kam de jin shakri play ka bishisha ngimla ban shakri play kum ta parlok ngimla ban shakri play tang na snap tang na jrong tang na sla em ka babu kong daga donot baro da fi shakri play ni gisi ba khado shakri u daga donot jam fi baro kata ri gaktin ba don kam palat palai ga de ga ba don kam palat la ban bun se ne kata gaktin ga Bible da fi pule ga ba fi lap be ya kata gaktin ga ba daga donot baro daga donot shakri tra daga donot baro ya glanti jo ga daga donot baro shakti u daga donot baro kita gaktin ki bon ha ga Bible namar ta daw hakini gisi ba khadoro tongin shakriyo trade ga dono chingi baro balengin shakri trade ga dono chingi baro naman ni shakriyo blay u bakhraw u ba ong ngau try ngi iya ga dono haga porbo Samuel upun slasem ula unang mot ba u Eliab u men kang jong u David ula de usem maru yu ibo u jrong u ba ikhangan u idan kaman ula perkhat apo la ka jong do apo la ka jingmot Samuel unit la de bala sle jong try u play ong meu prime pe tang dor ga bashabar ngau try ngi i ga dono la kan ta yu Eliab the one who David u min sim jo play ong ne ken meu de u ba me de ban pan sle para lang ari fir por u play ong ayu i ga dono haga kitab jong Jeremiah kalang ba khanyaw ga khat ga shipo ka ba gang na ba ngau try nga yit i ga dono nga yit i ga khlai tadi u play jangi ya ka ai ga bala paw shabare ka talay na ya kran show para la wat e ga ba jilli jong ga dono jangi u play ong ayu i
ngan ainong artat ya gato badan ka do no namar kata ka daw ngan fine poda fi shakri blay shakri utra de ga do no fi baro koi ga chen ga bangadon ba na fine po namar kata ka daw da fi shakri utra bat ya ga jingetip lamba khoi bat ya ga jingetip lamba khoi balai ka dan kampalat ban bat ya ga jingetip lamba khoi namar kata ka kran ba fi shakri utra de ga do no fi baro na satuna apostle Paul tangan da puli ka ibo Paul ang haga Paul ai ga jing fla khmat jong tu Felix bala khot yu ban bishari u Philip e kata ka lan ga ar fu saw jigi kam ki apostle u Paul ukraine ke ke ktien ga ba ki breu ke ba u to hi ba shim bishari u khlam sau thu ba ki badan saw dong yu le si ki khlam sau thu e ga jingjil liu jong ga jingkran jong yu breu wang kum no ar fu saw khat ba khat breu wang kum no haga ne ngahi wang hakane nga hiru nga penmelene le de ban yo khlam de pot ka jingetep lamba khlam pam thot shaublay bat shakibrio apostle Paul nga bat e ga jingetep lam ga ba khoi ba khlam pam thot la de ga de shaublay la de shakibrio habamot habang shaublay kamot shabam dan bayo imano mano tang bat ublay bat nga bat ga jingetep lam ba khoi bat shakibrio kumjo paralok na bar kata daw don go ga ngamo panang kumne dan go igat khat bible ka ba long jing khu palat ega jim jangan nang kran ega ne ka tien ga ong daga do onot barot kata ga de ga ba long jing khu shisha ega jing janga kata ga khat bible ka de ga bangilap na ga shithi ga baning kong ga jong Ioanis ka lang ba lai ga khat ka ba ar polai iwe Ioanis ka lang ba lai ga khat ka ba ar polai ga tien jong blai kom ne snga pham kong kum ne iwe Ioanis nang balai ga khat ka ba ma pinga khat bar fuwe iwe Ioanis lai ar fuwe ga bablo no ko hebba ye la da kata ka do no jangi kampen ramingi tingi don ga jing sngo shlor shoble sai sian ko hebba ye la da kata ka do no jangi kampen ramingi tingi don ga jing sngo shlor shoble u Ioanis wang ko hebba ye la da ka do no jangi kampen ramingi don ga jing sngo shlor shoble pero lok ngak apa ni finepor la fikum kran ga no go ktien ga bamde la fikum kran se watang ktien iba penmong le se par lok jong fi ka kta ka dono jong fi ka pen rem ga jingetip lam piapan sauto par lok shisen bagala pen rem ga jingetip lam shisen bagala kta ga jingetip lam kata ngan ong be da go ka ktien kata ga de ga signal jong ga benang par lok kamut hadu benang ru kadon ga jingram ye fi namar kato kam dai te ka bawan na ine ka dai ka signal ka bawan na beneng hi parno ka bakta ga dono jang fi namar ta ka daw ka ni polo nga bat e ka jingetip lem baklam pen thot show blay bat shaki brio da fi shakri utra parlo shakri da ka dono jang fi paro ka jing shakri ba shule men la tang na sla tang na jrong dai ka dai jing shakri bangin hablai du job compare gila ayu dan shibon kibre ke shula reu blai shula reu hok shula reu khot ya ki bing ong de ka si ki reu niam ki ba hapo ki dan shibon ki egi ba klan ki ba nim ka ba shitom mane kran ro tang ba shabar shula man le oh ngan ai fini ga po pra ka tu kam de ga jing shakri blai ga ba shisha ka jing shakri blai ga ba shisha re shakri de ka do no chang fi paro ka ba ka e ga ba fidan ga do no kum ta fikran ka e ga ba fidan ga do no kum ta filong namala da ngim le kum ta kadono jeng hi kan penram yengi namar bangi klep im ko bangi dan po kadono tien jong oblai kang da ga dono jeng hi kan penram yengi gidan ga jing so shulor ha oblai kumno fin so shulor ban roya ro oblai da ga dono ka klem khuat kumno ngan so shulor ban le ye namar jong oblai kumno ngan so shulor atang bangan yero atang bangan mani uru da ga dono ka klem bai namar kata ka daw Moses ang ki Israel phile sharikanan Filai banyo agri jang jingkular shakri ya kelanti jang utrai daga do ono jang fi baro shua ga Jordan shua bangin ya kendo atat ega Jordan ga jangi paralo ka jingrong no tengin shakri utrai daga do ono jangi baro hallelujah kumba filang ga do ono long kumta haga ktien ga thli hakikam im ga jing ga bo khot ga ba kantang daga do ono jang fi baro ya kelanti ka jang utrai ublen kur khui fine por south liki ai ke ngi seina kay ka baning kong babul kong shapti ngutrai ka ba
ya e ke lenti jung de ka ban la jong de ka lenti la jong ka balai e de try da e try what sha ka e ke konan rung no apeng jong fi ba try ba sao de ka do no jong fi baro ai bikini ai batang gani ga khat bible kan yarab ifi kumbau blay ukrainik lengba moses ki israel shabakin rong shagari kanan ban rengkang ga jordan kani ga tien do ga de ga balong chingkur khuyingi tong in ya kelenti jingi bangin shakri utra ngin shak tieng yu ga do no jingi baro tong in ya kelenti jong utra am kelenti jingi ni si bakhat do tong in ye utra tingin sha ka e ke konan rung apdeng jingi ba utra pat khat do yawa tingin shakri utra de ga do no jingi baro daga dono jingi baro namala daga dono jingi kamdan ban pandra mingi ngidon ga jing shlo rahmat jong ublay ngidon ga jing so shlo rahmat jong ublay unkur khuifi ublay unkur khuifi ublay unkur khuifi ga jingrongno ga de ga jordan ngila jan poi hanga to ngin em ko mangi akran hakani ka sian ka bamanta visngap ni ka tra ublay unkur khuifi ga jingrongno ga de ga jordan jingi shikri utra de ga dono jong fi baro ngila ajan pala ye ga jordan hallelujah ko pa be ye nga duai de ga dono jong baro shimtima me try de ga tiblay me try baro ki basngap ni ga jingkran ka jing duai jonga kombang a ju duai la daga dei tangkat no ngot ba pe ni ga jingkran jonga koi compare try ka jing duai jonga ka dei ba baro ki ba pe ni ga jingkran kin yo lot ye ni ka ji hi kai baro ablai bat kin im kum tra kin im kum ta ko try daga dono jiki baro kin shakri me nin ringkang ye ga jordan nin rong shiga ji em ka ba pam ji god daga kerta nga jong Jesus Christ ni duai amen